te mynta ngi mut ïa mih noh namar ba ka music video jong ngi ka la dep ban shoot. Te mynta ngi mut ïa mih noh hi nangne na Tawang. Te mynta ngi dang don jingpynkhreh. Te ong pyni nga ïa phi mo ba ngi la ïa khreh ban mih noh. Peit kito, ngi la ïa lum lut. To la ready ban ïa mih noh. Let's go, let's go. Wei. Mder, mder jong nga tu, John Thani. Hina masam. Pi lai. This is not my dawai, my dawai la thep. Ka jingkyrtma jong masam jong no. Masam la kit pla, min leit noh. Leit phai noh sha la jong la shnong. Sha Jowai. Bye. See you again. Te uba donkam tam nyngkong duh uba ngam dei ban klet u dei charger. U dei u mynsiem jong nga. Khlem u charger ngan ym wer ban leit sha shnong ruh namar ba ngan donkam ban charge ka phone. So mynta ngi ïa mih noh, jingthiah ruh ngim pat ïa lum. Ai dep shu leit phai noh. Kam da dei lum ruh biang. Te bye bye. Ngin sa ïakynduh mo, ngin sa ring noh haldi haldi. Pyni sdang ngin ïa mo. Bye bye. Te mynta ngi la ïa mih, mynta phi ngi la shong ha kali. Te ba kin la ñiah ha kali. Ba kin la ñiah ha kali te ngi hap ong noh bye bye Tawang. Bye bye Tawang, ngi la ïa leit mo, peit to ngi la ïa mih. मौसम भी अच्छा, मुश्किल बहरहाल। Iba. Iba. Sa bynnud em Tawang? Nang bynnud. Masam. Masam. Bynnud ra. Ma. Iba pat. Anthony. Nga la bynnud, la bynnud, ma sngew la kwah. I noh ta ka Assam, ta ka Shillong. Eh, ki Mount Everest, ki Mount Everest la paw lut. Te ki Mount Himalachal, peit Himalachal. Himalaya. Himalaya Putra. Bye bye. Oh, peit jingïatynnat ki lum. Te kaba ngi sngewsih ka long ba ka shai sngi ynda ngi la leit phai. Ka por ba ngi dang wan shoot ka dum tliw tliw ma man ka sngi. What is this? I don't understand. Te guys, ngi dang hiar shuwa hangne khyndiat. Mynta ka jingleit phai jong ngi sha ïing. Namar ba ka ibang ka jaka mynta mo, sdien em mynta te ngin ïa shoot sha khyndiat kein. Sngew em? Ym ira ïa nga, nga ruh ym ira ïa phi. Te phi dei kein mo. Ngin ïa shoot sha khyndiat te. Toh. Hello guys, peit ngan pyni ïa phi mynta peit ki la oi te shadien. Peit ka jingitynnat, peit, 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 peit. Ih, la long kum lum Himalaya. Ih, ka jingitynnat kita ki lum te phi. Ba kita ngim ju ïoh, ngim ju ïoh kulmar re, ngi ïoh shisien lano. Mynta ba itynnat ka bneng te ngi sa ïoh. Te ka long ka sngi ka long ka scene kaba ngin shoot mynta kane kaba khatduh. Ka scene kaba khatduh. Te ngi kwah pyndep hangne, ngin shu pyni kane ka jingtynnat jong kane ka mariang ba don shane ka thaiñ Tawang. Te nga ngeit ba phin sa ai ka jingsupport. Lada peit kane ka video iba Nuki i la tan. I la tan. I la tan bha, te se, wow. Yo guys, te sa ïakynduh mo, peit ba kit ïeng te marwei jingisynei. Te. Ka itynnat, itynnat em? Ka itynnat palat. Itynnat palat ong. Tang ba ka itynnat dei ha ka sngi ba ngi la mut leit phai noh. Ha ka sngi ba ngi sah shane baroh shi taïew, ka dum ka bneng. Ngi shoot hapdeng u lyoh. Hynrei mynta ngi la mut leit phai ba ka sngi bneng ka la shai. Hynrei u la kata ruh mynta ka dei 5 baje mynstep. Ka bneng ka la shit. Ka la poi step sngi. Ka long kaei kaei kaba sngew lyngngoh. Ka sngi shane ka mih na sha lyndet. Sha ngi ka mih na shatei. Shane ka mih na shatei. Kata jingïapher. Kata ka dei ka jingïapher. Te ngi dang ap ïa ki actor actress ngi dang. Te ngi dang ap actor actress dang make up. Ngi dang no make up. Nga ka leit pia nga la lehraiñ namar sniew ka la hap lut shane. Khriat palat. To, sniew ka tit hap namar. Te mynta ngi la leit phai ïing. Te ngi dang don ha lynti. Te kitei ki lum ngin ïohi last kitei ki lum namar ba ngi la leit phai ïing te mo. Ngin ïohi last, ngin ïohi last mynta sngi. Lum Avatar. Mau ka lum. Lum Avatar. Peit kitei ki jaka baroh khoit. Peit kitei ki itynnad, ngi don hangne ba kynja ba long view point. Ngi dang sangeh hangne te peit. Ka jingitynnad, peit ki lyoh long ba shu draw. Haduh katta ka jingitynnad. I experience shibun wan shane. Peit shi surok ngi wan na thina rum. Peit shi surok shathie peit. Na ruh na thie. Hello guys, te kane ka dei ka video kaba ngi la poi shiteng lynti. Te hangne ngi dang hiar. Pat dei shiteng lynti, shipaw wa. Ngi dang poi. Te Anthony do. Te Masam shai tai em u. Masam! Ngi dang poi tang shipaw wa. Te ka jingthait ka long mynne harum la shong kali, tang ba subang pat. Sam na thait ne em? Sha ne kali shai Masam. Ki thiah. Ki thiah. Thait ne em thait? Thait ya. Jngai palat. To. Ba ki la thait ne em ñiah kali? Nga lei. So la thait nga lei ngam nang sera tang bat string ruh. Thait. Mira briew la kylla dur mo balei la thait ñiah kali. 300 kilometer la dep ïaid. Sa katno ïaid mynta? Sa kumba 700 ïa. Kam dang kira mi bro kan pat. Sa 120 kilometer ngin poi Tezpur, nang la poi Tezpur ngin sah sha Tezpur. Hadien kito next day ngin sa mih pat Mawblei la thait ïa. Te mynta ka dei 3 baje ngin poi Tezpur haduh 7 baje. Hadien ka 7 baje ngin thiah noh shuwa ha Tezpur, ngin sa mih pat lashai ka step. Step. Dang step ngin mih ngin poi Shillong biang kumta 6, 7 baje janmiet. Okay. Bye. Thank you. Te phi sngew tu ka jingkren te mynta ka da poi ma ngi te mo. Te mo ngin sa ïashem pat. Bye bye. Bye bye. Te la thngan palat te la bam duk chips te nga. Nga ïoh kwai de shane. Ïoh pan de. Ïa bam pan de. Bad ka pan, bad ka shim, bad ka ai. Peit nani, nani, bye bye. Te mynta ngi la doh la poi ha Assam. Ngi la bakla lynti shuwa shiphang shithait. Te ka jingbakla lynti ka dei ka map. Te sha Tawang ruh ngi poi na ka map. Ka daw la tros palat. Ka daw ïano ïano ba ong ju tros kumar. Ju tros than re. Te mynta ngi don ha lynti ngi phai noh sha ïing. Te mynta ngi dang poi ha Assam, ngi dang poi ha Kolong District. Kata ka dei itu ba puncture tayar, ba law tayar Masam shisien. Te mah, nga poi hangne. Te sa ka ïa ring biang shibit, ynda la poi Meghalaya. Te bye bye. See you.